Priang so bahabing ifi, siya nga channel jong ka Podnet Gospel Media Ministries, siya nga step. Na ifi pa yung pod mesingi pod janmit, pod miet. Priang so bahay ifi, siya nga channel bala ifi pa subscribe no, na marba finyo iya kita ki kubor step man laga step. Fio ini ka kubor ka jong blame man laga singi, like na ka channel jongi man laga step. Na do ka pod san ba jimin step ter, like ini ki kubor. But ladafi pa subscribe no, but ladafi kwa ban share ini videos ya thok lang mishki way da pa makiru kinyo lang ya jinkerku. But hamdai tang fi pediang yaldi henry share ya ne khobor sen shigi perlok jeng fi filaan bo status na kat ba fi sngo bet kat ba fi sngo biang. Te nga pediang so bahai fi ne channel gumong do mene ban nga eat your feed aga jing eat jang tribe but nga kwa ban sambyang ini ka khubor ka jang blai ka ne sngi lam ba ka ne tin ka ba khot ba ka ba im ka jang o hak ni ka pon ka kwa ban kren ka gospel ma hios ni ka nong ka ba khat lai ka khat ka ba lai pulai ka ne ka parshi uthiat ka babel ka ongom ni ula kren ye ka weipat ka parshi haki ka hima ki bneng ka long kum uthiat ya uba kala shim ka kentai bat kala betep haki lai perha upuro tat unda ula sip baro. Ujisu ay yakane ka parshi namar ka don ka meaning lene ka don ka jingmut ka bajiliw haki ni ki parshi ki ba utrai uhikai. Baladang imdon ya ka jingpen shai do min sim ba khot ka ban snow to yakini ki parshi kidon ki parshi ka ba utrai ukren hado ba wat ki sinran ki bedon lang berutrai ka da gepor kim shempang kim snoto kim pe pang tat u jisu ukren ya ga ba onda habala kut kita ki jing kren bat kita ki ba ki juan u jisu ban kli trai mene me kren ya ga ngim snoto bangi puli neka lenong ka ba khalai ki ka dekot ka banengkong ya ka bangi ya ka nika parshi unong bet but kim la ban snutu tade heng tabu jisu udah batai hadien pat ya kita kisenran jung di kot bispogi itu kita kisenran kilewan hau bagile ong hau balai bamekren haki ya kaparshi udah tu te udah ong la bala ai hapi bantep ya ka jingmayan ke hima ki beneng nri om shimla ai haki badeng tag ni kisenran kim snutu baru jisu upersyang ban pensung to yaki kita ki parshi baga ni galong gawai na ki parshi na ni galong ga bakat lai shapang utau parshi jong tau thiat ba we ni thiat em ki juber haki kpu haba ki shet kpu ki kle lang bo thiat ba sisen bala dei thiat utau kpu usep uhe upo ba sisen bala dei thiat em urung ba shabarok ki benta ba sisen bala dei thiat ukpu po ba usep ba kata kadai ka jingmut jong thiat but u jisu ru ma shapang thiat ukren ka balong positive ukren ru balong negative wong ki thiat jung ki parsi kabi benta ukren shapang ki thiat ki parsi but ki thiat ki parsi ka kren ye ka jing arsap ba sim la rung ka ta ka jing arsap ka rung ka pensniu te ubrio tadei ta wong pat pediang ki thiat jung parsi na ki jing kai ki jungki lene kita ki jinglong ki jungki lene kita ki jingle ki jungki namar ki ni ki jingle ki dei ki jingle ki bapop tadeng ta u jisu pat em ulong kum uta ukpu uba klem thiat tadeng ta hab on klem thiat kamut klem pop klem jing arsap klem dan ka no ka jing duna ka jing bakla ka jim ju ulong bai uba khot bat uba suba bam don ka no ka jing khle bat ka no ka pop mdan thiat tadeng ta ki parsi ki ba khle thiat u jisu uba klem thiat tadeng ta fin iki Israel na do mendai ki ju rakhiru ya kata ka waina ki niam ukpu ba klem thiat but ki ju bread no yu thiat nyu sngi ki ju celebrate na do ka sngi ka ba khatsan jong banai menengkong ado sngi ka ba arpuai jong banai nengkong khatsan hadu arpuai kata ka niga nyu tli ki nigi sngi ki ju celebrate ki ju rakhi ni ukpu ba klem thiat ki da bread no yu thiat na ka yeng ka jong ki but mda ban pendai thiat ha no ka jingbam ka jong ki ba utang ba pendai thiat ha ka jingbam em but you tahu beri lada syam lada lap em syaot no na Israel kamut syak tat no snon na jinglong Israel mla tedot hi mla ban pendai thiat padu thiat habret lut na yeng mla ban pendan thiat ro ha yeng ge jongki tadi tak nyausngi ka kren ya kata ka celebration ki ju celebrate ya ta ukpu ba klem thiat adu khatsan tarik jong benain kong jki to benain abib mo hadu ka arpoi tarik ne hadu arpoi sngi
jong utaw benai mo nyos ngi keju le ya kata te ngin poi shagane ka bentaban pen I ke ai ke bau try Ukraine baru try Ukraine hang ni ong ba ula Ukraine ni ka wepat ka parsia ki ka hima ki beneng kalong kom uthiat ya ubah habala shim ka kentai bagla betap hagi lai perha upuro tat ndaula sip baro fi ujisu ong kani ka ktin ka jong blay kani pa ka krani ka bolong positive ka mdi ka basneo and ka krani ka baha uthiat ulong uta ko maong fenomena sunday open po yukpo open sip yukpo urung lu chi jaka baro bar gum ta open po ni yukpo baru jisu ong komni lada fisngo to ya kani ka parsi wa utra kwa ban hikai yang ya kani ka sngi pakata kalong baladang ila yo ya ka ktin ka jong blay kani ka ktin ka jong blay kani ka kentai ni ka krani ka balang bat kata ka balang ka di mangabat mapi habang isyem yau tau thiat kan mau ka ktin ka jong blay Makwa aban ong fi habang ipediang ya ktin ke jong blay kam dei ban chu sakut kum to habang ipediang ke ktin jong blay ka haban tri kam hagini ki lai benta ke gm ke jongi lai benta ke gm jongi ke kata ka met ke gm bat ka mensim mo body soul and spirit lada ka dei ha ka met uta ka ktin ke jong blay ka haban rong ta ka dei kata ka ek ba ka ktin jong blay ka hikayengi la dei ka bam ka di la dei ka kom kom le ke jongi ya kata ktin jong blay ka haban pensip ingi la dei ka haban pen bhai ngi ka haban yo jaka ba ya ka ba ka dei ngi ban pen pho da kata ka ktin ke jong blay la da ka dei ha kata ka gm ka ba kata ka benta jong uta ukpu lada ka dei haga benta jong kata ka jingem ka jongi ka soul ru ka dei ba ka yo ka tien ka jong blay ka dei ban pho bat kan nang yai pho bat kum ju ru haga min sim ka jongi ngim dei ban sa kita ken ki ba tang malum mala han ring haban long ki ba pho shisha da umen sim ba ko jong blay ta ka ba mot I sin bangi pediang yu try ka jim ka jongi bat yen ka tien ka jong blay bat umen sim jong blay ka met kata ka jingim bat ka mensim jongi habala yo jaka ka tin ju blay ba mensim jong blay ka pho kan bat ka babal ka ongom no ka pho ka tin ju blay ka no siap baro siap ka mut ka da atlut baro de ban yu I ya kata ka effect de ban yu I ya kata ka jing trai ka jong tau thiat de bon sin menta kum ki sang ngap tin jong blay ngi let's ki bible study ngi just saying andre kam dan kata ka effect muda ki bri ki pe mi ita bakadan ka jing siap Ani kata ka jing troy ke jong ka ktien na ka jing troy ke jong mensim ha ka gm ke jong ile just seng mal na ka tayo hi han rai ka gm ka long kumju kata ka kom im ka long kumju ka ktien ka long kumju ka jing troy ka long kumju ta breu sa kumju na ka ba nong ifi ka ne ka sngi la da fi pediang si sa ka ne ka ktien ke jong blay ba bagi long sya kata ka balang ka jong o ai ba kan rong sya kata ki lai benta jong tau puro ka met ka jingem ba ka mensim ka jongi hallelujah ki brigin pe ani ka dur jong fil kala kala men shwa shu thang yong ngau mentah ba pe ani la pho ha pi habadon ka jing trai ka jong blay mo ang ka naw ni ka pon ka jing kan ka ne nong ka ba khat nyo ka ne ka khot ka ba pra ka ong ni ti ka bala shai Moses ula lek apo ka ta ka tabernacle ka jing pla bat hakmi uding do u aron uban naga benta ka yeng ulebi ula pho bat ula mi shloit bat ula pho sentieu bat la seiru yaki sok lam Piyang ni habagadan ke jingtray ke jong blay wat uni ding do ubayap jong u aran namar kaladon kata kepor baki mut banjit ya kita ki rang ba leng do to blay pa ya kita ki brio banwan ra ya kita ki ding do ke jong ki na ki khat arjat badeng ta u blay ong lada u tau ding do jong u tau brio upo utaken kadigadak ke bangang ala jit yau tau brio bat sisha ko bakila le ki I kata ba dei tang ding do jong u aran uba uda po uding do uba yap uda po ka babel ka ong ba uda po uda mi shulot ba uda po sentia uda seiru yagi sok khalam kadai kata ka jim jungi kala dei sha ka ba yap ngi ngi ka balang ka jong kris ka bala yap handra habang yo jisu ka jim ka jongi habang pediang si sha u take kum barong ni thiat au tau puro uda siap kum ta habal rong sha men sim jong blay ba haba rong si sha ka tien ka jong blay haba rong si sha jisu ka jim ka jongi u tau puro umsa kum jo usdang ban sip ba kadai kata ka jim ka jongi ka haban sip Baka percaya ke pet yang ikan ui, baka dur jongir ke dapo si sya.
kita pet yang gini show you jisu ke GFG mdai jang kata anda po baka babel ka ong no na mi shloi bada po sentiu baka dai ru ban mi ru tagi sok kelam tadai tan ka banang ifi la ka dai haka met ka jongi haka ta ka ba shabar ka jongi na ka ta ka jingim ka ba shapo ka jongi but ya ka ta ka mensim ka juga soul baka spirit jongi kan flourish kan po kan mi sentiu kan mi sha tagi sok kelam hallelujah ngaka banang ifi rasa akum ju there's something wrong kamot pimpat pediang ba kashu kaksin ju blai tentang kashu day shu salit malo mala shu day kamto kashu lat kashu day salit ba kamyo jaka renga duai kan ka ski ka bamenta afila yo sngo ni ka tin nga ngai bo men sim ba ko jong blai why if ki skor fila ban yo sngo why sha if ki khmat fila ban yi ya ka men sim ka fila ban pediang ba ngai ka ba finang snap kata ka tin ka jong blai kum tau thiat unang pen sip ya pi unang pen po ya ka jim ka jong fi ngada duai ha ka ni ka ski pa kan longum ta tungin ya duai hanga ni ka por ka bamenta hallelujah trying aingo ni ka por ka ba korora blai ma angi ka ni ka jimpen pau lengba ka ni ka parshi try jisu ya ka ba memekren par nganget aga ni ka ski ko try ka tin ka jome ka lawan da ka ba shai par me da kwa yangi ko kan ra try ba habangi pediang ya me ko try jisu benginam sa kum ju bangin chu sa gi bri ka terkong ki ba yap ki balong kum tau ding bom dan em uding yap utenat yap ba try sha habangi pediang ya me ngilong tikum ta ki tenat ki blas no me Jesus Christ bolong uta ken uding sawan we shisha ka jim ka jongi ko try ka dei ban po ka dei ban sip shisha ka jim ka jongi ka dei ban long ka ba po sentiu ka ba mi ro kita ki so why go try la dei ka met fin yo kia fin yo klan fin nang ba bri fin nang po ka buram ka jongle la dei ka jim ka jongfi ka soul ka jongfi hallelujah fin nang yo ka bor fin nang yo ka jingpen slap ba ka men sim jongfi hallelujah ka nang long shisha ka ba dap da ka bor ba da men sim ba ko jong blai ba ka ta ka jingbot jong fi ka jingle ka jong fi ka jingsu si jong fi ki kalash ka jingkemen ka jingyam jong fi ka jingja umat jong fi baro kin kalalong sha ka jingsha bo blai pen kala ya ka soul ka jong fi na ka jingyap sha ka jingem hallelujah fin pu shisha ka jingpenem ka jong try hallelujah ba ka ta ka spirit ka jong fi ba utaw men sim po jong fi shisha ken utry unang ay ya ki jing ay ka jong men sim ki ba dai ka men sim ka jong fi ba pinang la ban say kita ki so shisha ken hallelujah ki so ki jong men sim utry un ay of firu ya ka ta ken ki jing ay ki ba kin men sim ya ka pinang la ban shakri ya utry hallelujah hallelujah finda po komunika kentai pidai ka bang ka jong try hallelujah ko mutaw puro filong utry shisha unda pensip ya pi hallelujah da kita ki ki pa kan jam sim da ki jing try ka ktien da ki jing try ka jong men sim ba ko ha ka jim ju fi long ba karo ga da duai ga da kurku fi pinda sip shisha pinda po shisha ha ka buram ga jong try nado men ta ka sngi ga no ka bor ka ba kang ka no ka bor ka ba luti ka ba to ka no ka bor shisha ka ba bishni ya fi ka ni ka soitan ka jingdom ka bala ban kang ya ka men sim ka jong fi na ka ktien ju blai kita baro nga pendo pendam hallelujah bo men sim ju blai yo tre ha ka men sim ju fi yo chaka ha ka jingmot jong fi ba ka men sim ju fi ba ka met jong fi hallelujah no ta ka sngi ki baro ki jalong tama ka ba tamai ka wan ha ka sngi bo pinda say so finda po shisha ben mi sha ki so klam ni so ka human sim ha ka jim ka jong fi ki tanat ki ba im hallelujah ki ba say so bo try un kalat shisho ya ka jim ka jong fi fin say so shibun na do men ta ka singa ka teng ka jong jisu nga da dwaing da ka ku ye fi amen but amen try na ka ku ye fi ngin sa ishem pala shine ka singi ha ka wai pa ka ku bo step play jing so ka ku ye fi ni ka si bar si kam jing try ju fi baro ko bless shibun blame ta ka from you amen